Te hello paralok, welcome back shisien sha kane ka channel jong nga. Te mynta sngi kwah ban hikai phi kumno ban edit kumto kaba phi ïoh ïa thumbnail. Te ngan hikai step by step, peit ïa ka video jong nga haduh ban kut. Te sdang kumba ju sdang, leit ha Google sa wad hangto Google ChatGPT. Ïa kata ka link, kñiot ha kata ka link. Ba kyrteng ChatGPT da la dep ka website to, te click da i plus barit sa add photo, hangto phi dei ban add photo ar tylli paralok, kawei ka dei kaba phi dang khynnah bad kawei ka dei phi la heh. Te kñiot ta gallery, te nga te ngan add kato ar tylli kaba por dang rit bad kaba la heh. Te hangto paralok sa paste kato, sa paste ka prompt to, ka prompt kaba ju buh ha description box, sa peit. Te hangta don ba kylla number, te hangta nga rap uwei u not te ngan ai saw hangta. Te to la biang te hangto te ngan kñiot noh hangta u khnam khnang ba ka AI kan generate noh ïa kato ka dur bad ka prompt. Te ap khyndiat paralok ka AI ka dang generate. To la long paralok, peit ka biang ne biang. Khublei shibun.